Parlok baik topik ya kena ke video hadu ke bekut bat la dalong ke bala share ya kena ke video syabaro kenang babaro ken yo ya kena ke jingtip menta kena ke kam kalapur bha haki social media kibriu ki penmi ya ki dur dak ba pendon kam ya ke AI pathep ya ki haki social media hanre ombaro ki ba tip ba ka jing penmi dur dak ba pendon kam ya ke AI kala ban long ka bama shibun yepi haki por ban wan phila ban yo I ya kane ka dur ha kane ka video kane ka jai dur ka pau bha haki social media enta bat ya kane ka dur lashna lang bat ka AI lada ka AI kala ban sna jain bha haka dur jong phi te kala ru ban weng no ya ki jain jong phi kan mau bha ya kane kan mau ba ka AI kam de ka briu ka de ka machine Kandiat ki briu ki batip ya kane ka AI ka tu ya ki data jonge tang shu upload ya ka dur jong phi ka shim ya ka dur jong phi bat ka shna ya ka dur ka ba kham bha rangkat bat kata ka turu ya ki data jong phi bat haki por ban wan lada don ki ba shim ya ka dur jong phi bat blackmail ya phi te kala ban long ka ba ma shibun ya phi kham tam ya ki kanthe samla Namar ba ka AI ka de ka machine tang shu upload ya ki dur jong phi ka save ya ki data jong phi kumta la don uwe pat uba pendon kam ya ka data bat kwa ban blackmail ya phi ula ban le kumta perlok ba ich snga bha nga karpat ya phi baro ba phin sangeno ban upload ya ki dur jong phi ha ka AI na du menta ka sngi hi lam kumta phin sa ya kan du jing a shibun ha ke por ban wan ya kane omdon manu ru ban batai ya phi kumne tang manga ngan batai ya phi ba sange no ban upload ya ki dur jong phi ha ka AI parlok kane ka video kam de ka jing le kai kalong ka basisya ba ka AI kala ban pen sniu ya ka jing im jong phi bat kala ru ban pen bha ya ka jing im jong phi bat kan mau bha ya kane ba ka AI ka de ka machine upriu kumta ka jing karpat jong nga kalong ba phi baro pin share ya kane ka video hadu kata khanang ba kane ka video kan poisha baro ki para bangi jongi bat kin yai long ki ba husiar nang neshkman